Ngai ku play step ya pi ha ka kertang ka bathiang tam ka jong trai Jesus Christ. Ya ka jingpuson na ka tin ka jong blay. Ginya pule na ka kitab sam ka nang blay punyo kat khot ka basao. Tupin so bahai la di ru hau trai. Tiun ai ha me ka jingkwah ka dohnud jong me. Baru ang idon ya ka jingkwah ha ka dohnud. Baru ang idon ya ka jing angnod ha ka jing im. Bun sien wat ya ka ni ka jing angnod la ni ka jingkwah ha ka dohnud. Kadai ka bau blehi ubo. Ngam keren sepang ka jingkwah ya ka eke wasnil. Ngam keren sepang ka jingkwah na ka benta ka do la ni ka jing sarong thala jo ni ka purthai. Ka keren sepang ka jing angnod hagan nuga benta jong ka jing khot ka jong blay. Kum ka nuksa kibadon ya ka jingkwah banlong doktor. Kadi ka kam ka babha. Kibadon ya ka jing angnod banlong pastor. Kadi ka kam ka babha. Bandon ya ka jingkwah ban ruai na ka benta jong trai. Kadi ka jing angnod ka babha. Ti baru ki jing angnod ki babha. Bun sien kadi utrahi ubabu haga dohnud. Marga ni ka jingkwah la ni ka jing angnod ka penslur la ni ka penrehem ya ka mensiem ka jongi bangin le ya ka ta ka bangi kwa. Ti henre ni so thu ek ni ka wai. Bangin namla ban le ru em klem ka jing pensat bor ka jong utrai. Nginam la ban le klem ka jing ai ka jong blay. Bat ka jing ai ka jong blay ka wan. Ha ka jing em jong kita ki ba penret ya la de hau. Mal ka Bible ka keren syai kedar. Blay ai ka jing ai ki ba sungoret. Bat hang ni ka tin ka jong blay ka ong. Ushabi na ka benta bangin yo pediang na utrai ya kita ka jing kwa ka dohnud ka jongi. Kalong ka jing penso bahai la de hau trai. Pan penso bahai la de hau trai ka bamut pan jiet ya ka mon ka jong blay. Pan penso bahai ya trai ka bamut pan shime ka senjam kat kum ka jing alam ka jong trai. Namar kam don ka wai pat ka bakam penso bahai u blay. Palat na ka bakongo ya ka hukum ka jong palat na ka ba ie je u ka dohnud ta ka bor pada ka jingmot ka jingi baro. Tade ni ta ka daw ni ka singi ka bamenta. Kli le de hadu nga pen so bahan em ya utrai. La nga don ha ka mon ka jong blay. La le ka mon ka jong blay. Nga jiet pen so bah ya utrai. Ban ya ka ni ka do. Ban ya ki paralog. Ban ya le de ka bamut gidon ken ha kata ka benta ka ba ngilaban ong pangi penso bahai ya utrai. Ken mau ka ji penso bahai ya utrai ka penlong ya utrai ba unthe ya ka jingkir khu ka ba palat ya ka bangi perkhat le ngi kembe lenti. Bara bangi penso bahai ya utrai u blay hi ong ni ka kentien pun ai ya ka jingkwah ka dohnud jongi. Tade ni ta ka daw bun sien ni yai te khong pong. Ni kwa bo trayon ai shua ya ke bangi kwa. Hadin nang ta ngin sa penso bahai o trai. Henry ka linti ka jong blay kam long kum ta. Ngidon kam ban penso bahai shua ya di hau trai. Ngidon kam ban wat shua ka hima ka jong. Wat shua ka man ka jong. Bat hadin nang ta unsa ai ken ya ka jingkwah ka dohnud ka jongi. Ten namar ka stin ka jong blay ka keren syai kum ta. Tungin nom nyai de kum wipat. Nangin nyai tek kum ba ka stin ka jong blay hi ka ong. Ka jing penso bahai utrai kan wan ding kong. Bat ka jing kerku. Ka jing yo pediang ya ka ta ka bangi kwa ngi angnod kan wan hadien. Te tu blay hari ka sengiun ai bod ya ngabat ya pi. Pangin penso bahai la de hau utrai. Kanang bon ai ya ka jingkwah ka dohnud jongi.
uble un kurku ipi perbuat num klet uble u e jepi komba pilong. Amen.